Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ka Ryntih Sports Club kaba long kawei na ki kynhun ïalehkai football ka la ai jingïarap sha ki rangïalehkai football bad ïa ki bahaïing hasem kiba la ïakynduh jingeh na kane ka jingkhang khyrdep jong ka sorkar ban ïada ïa ka jingim jong ki paidbah na ka jingsaphriang jong u khñiang jingpang coronavirus. Ïa kine ki lad jingïarap la synñiang da ka jingïasnoh kti lang jong u Bah Michael Kharsyntiew, uba dei u nongtrei monsngewbha ha ryngkat ki dkhot jong kane ka club ïalehkai football, kaba long kum ka jingai mynsiem ïa ki dkhot ïalehkai jong ka club ba kin ym duh jingkyrmen watla ha kaba bun na ki club kim shym la lah ban pynjlan ïa ka kontrak ïalehkai na ka jingbym don ki lympung ïalehkai mynta ka aïom. Ki rangïalehkai kiba la ïoh jingïarap ki kynthup ïa u Bah Hardy Cliff Nongbri na Mawkriah, uba la mihkhmat ïa ka jylla ha ka I-League, ki rangïalehkai First Division bad ki rangïalehkai I-League jong ki club barim kum ka Langsning, ka Royal Wahingdoh bad ka Shillong Lajong Football Club. La ai jingïarap ruh sha ki rangïalehkai kiba sah kum ha Smit Mawlai, Madanrting, Sohiong, Mawkriah, Wahingdoh, Lawmali, Pynthor, Mawiong, Laban, Rynjah bad ha Umpling. Khamtam hapoh ka state ka jong ngi, bun na ki club bapher bapher, ki jinglehkai bapher bapher, ki la hap ban pynsangeh shuwa ïa ki jinglehkai ka jong ki. Khamtam kaba ktah bha ka dei ïa ki players kiba plie, kiba kamai tang na ka sports, kiba im ja tang na ka sports. Ngi tip shai ba hapoh ka jylla ka jong ngi, ka sport ka la dei ka professional career. Te hynrei da ka jingkhang jong ka lockdown, da ka jingwan jong ka lockdown, da ka jingwan jong une u khñiang COVID-19, ka la ktah shisha ïa ki players ki jong ngi, haba don kiba la ud ïa ngi ba ki ïakynduh jingeh haba pynbiang ïa ka bam ka dih ha ki ïing ki sem ki jong ki. Te mynta ka sngi ngi sngew burom, ngi ïakynduh ïa i Bah Michael Kharsyntiew, ba long i nongtrei monsngewbha. Lyngba ka jong i, i la lah ban ïarap ïa ki players ki jong ngi, ngi don haduh 350 ngut ha ka club ka jong ngi. Ngi leit ha ki ïing ki ïing jong ki, ha ki shnong ki shnong jong ki, ban pynpoi ïa ki marbam, ki essential commodities, ki lah pyndonkam ha kane ka por, ha kane. Bad kumjuh ruh ai ba kane ka jingsdang jong ka Ryntih Sports Club ka long nuksa ruh ïa kiwei kiwei ki club ha ki bynta kiba pher bapher, ba kin ïarap lem ïa ki players ki jong ki, kiba shu im ja sngi tang na ka kam ïalehkai, khnang ba kan ym pynkynran dien, pynduh mynsiem ïa ki ha ka kam ïalehkai. Bad kan ai mynsiem ruh wat ïa ki khynnah, khyllung khynnah kiba rit kiba peit mo, kiba kwah ban ïalehkai, kiba don ka mynsiem ïalehkai, kan ai mynsiem ïa ki ba kin nang ïakiew shaphrang, ba kin ym sangeh ha ka jingïalehkai ka jong ki, wat hapdeng ki jingeh kiba kum kine. Te khublei shibun bah, bad ngi ai khublei khamtam ruh ïa i coach jong ngi, Bah Wallam Kharpran, iba la trei shitom ban wad ïa ki lad ki lynti. Namar ka dei ka lyngba ka jong i, ngi ïakynduh ïa i Bah Michael Kharsyntiew kum i paralok, ba i la kloi ban wan shakhmat. Khublei shibun coach ïa ka jingtrei shitom ka jong phi ban wad ki lad ki lynti khnang ban pynbiang ïa ki players ki jong ngi. Bad khublei shibun lang ïa ki paralok ki jong ngi kiba don hangne ha por mynta, assistant coach, ki officials ki jong ngi, bad ïa ki players ki jong ngi nangne hapoh Smit. Nyngkong eh nga kwah ai khublei ïa ka Ryntih Sports Club ïa ka jingai sngewbha ka jong ka ïa ngi ki players. Ma nga kmen haduh katta katta ba wat la i long tang iba rit ruh ka la ai jingmyntoi ïa ngi. Namar kum ngi ki players ngi kamai jakpoh ba ngi ïarap ha la ïing la sem da ka jingïalehkai football. Te kum ha kane ka por kaba eh mynta, wat la ngim ïoh ban ïalehkai, hynrei ka Ryntih Sports Club kam shym la ïehnoh ïa ngi, kam shym la klet ïa ngi. Te da ka jingleh ka Ryntih Sports Club nga kyrmen ba nga kyntu ruh ïa kiwei ki clubs kiba don ha ka jylla ka jong ngi ba kin ai jingïarap lem sha ki players ki jong ki, ba kin ai mynsiem ïa ki, khnang ba ki players kin ym duh jingkyrmen bad kin nang kiew shaphrang. Nga pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba nga dei uwei na ki player jong ka Ryntih Sports Club. Bad nga kren ha kane ka por ba mynta na ka liang jong ki players baroh jong ka Ryntih Sports Club, ngi dap da ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa ki nongpynïaid jong ka club, bad khamtam ïa i Bah Michael Kharsyntiew, kiba la kloi ban ai ka jingïarap ïa ngi ki players, khamtam ha kane ka jingwan jong kane ka khlam ka COVID-19. Ngi kum ki players da ka mynsiem ka jingsngewieit bad ka jingsngewnguh, ngi pdiang ïa kine ki jingai jingïarap kiba phi la pynpoi sha ki ïing ki jong ngi. To U Blei un nang kyrkhu ha ki kam ki jingtrei ki jong phi baroh, khamtam ïa phi Bah Michael Kharsyntiew, bad khamtam ruh ïa ka club ba kan nang ïaid kham shaphrang kham shakhmat.